Membohong isa lakman rumbui bahadir balapan pernah ya ka tarik election kani ke campaign ke ba ni kong ya ka ban yo ban don katlang mati ban isnu mentoi ban isnu yo mensim si kani ya ban ngada snu daw snu new ban yo ban sedang ya kani ke campaign rengkat bati to kipok lang to ya duai lang bakani ke jingga kun ke jongi na benta ka dawa jong ka ri ba ka jar pendriu ban namta ka bha ka mian jong ka jelahi berokawai kan poi sa ka jingjong ngada perlu da ka jingso kemen ya ka ba nganyu i sibun ba ki produk ki para senam ya ka ba kila pelat ya ka por ka ba kondor ka jong pi akan de janmit ka ba menta bat ni kermen scam ba limba ka jing ai mensim ka jong pi bat limba ka jing don rengkat lang ka jong pi akan de collection ngam don kanu kanu ka jing artin ya ka ba ngin la ban kenjo siaga thong akan de jing kun ka jong i akan de collection para ribai kinong keren kiba lakeren nakman kila da batai ya sibun ba kijing pensai akan de por ka bomta angit scam ladangin chu yami no nang niru harkat bat kitu kijing pensai na try kila biang hi hanrei kato kani kijing pensai na kala jongaru ngadan ya kaban keren hakmat jong pi akan de por ka bomta kayap kaim jong ka jala bat jong ka jet pendriu lemdang idon ya kita gijumut kiba sisa nam ta ka baha kamiat nam ta ka songsuk songskan bat nam ta ka jing mentoi jong ka pating ka bamenta bat jong ka pating ka ban sakharu kumjo iwan angni banya thu ya phi ya kimat ya kijura ki bakia ki bakum gari ba ka jet pendriu ngisat kendu na kapor sa kapor bat ka don kam kerki yang ni ban sutu ya ki bat ka don kam kerki ru yang ni ban simkia bat ban penurlong ya ki para ribai na kawai kapor sa kawai kapor kalami bah sibun ba kijing keli yana babalai uta Umar Robert Jun Khajarim urai ya kaban yele ya kan election MP kumba pitip kumba labatai da ki nongkeren ki bana khamat ngala song thai no nakakam sen bahalang ga jonga kumu president jong HYC but ngala tarwa ila di sya kini ki atli ki party banya khuni kan election nasiongo yakini ki atli ki party kibala ibit yang banlong kortong na benta kani ka election MP ban lemba kini ki lai teli ki benai nadu benai Desember Januari Februari ban menta ngilatri sitom hadu kata-kata ban poi hakaleng jong kabri no trep ban nasno yo mensim sikade ye ba ki breu ki pai khaman sya ka UDP ban kumju uru sya ka SDP ban long kata ka kanhun ka ban mi khaman ya kisur jong ki bobon ki balang para ribai ka daw tanrai ka banga ngawan ya ka ban ya kun ya kan election MP ya kan ka por kamta kalong bangam la su ban su snap ngam la su ban su petkai ya ka jinglong ka jingman ha ka jela ban ha ri India hi barokoi ngila sa long kinong kred ngila sa long kinong ai jingmut ngila sa long kinong dawa bat kumju uru kinong yaki namta kijing yada ya kari ba kerja pendriu namta ban pendek pensa ya kasnap bat ya ki riti ke dustur bat kumju uru ngila sedlong kinong peni ya ki bor sarkar ki boper ha ka badai ban kentiu ya ka jela bat ya kerja pendriu jongi ha kilian baro hari kita kijing persian ki jongi kita kijing angnot kita kijing yaki ki jongi kila susakut no namar bangim sebenarnya ya kita ki MP bakin keren ya kata kasur ke jonga ya kasur ke jongpi ya kasur jong kajat pendriu berjong kacala hangki apa nong ba dali lada kadai ke jinge keren bat kasarkar India bat kumjuru ke jinge keren hangki apa dorbar ba parlimen lada ngin paiden kendiat saya kita kijing dawa ki bangile ki rengkat rengkam ngam kam ba kadai jinge ki ke jong itang jong kisen balang ada ke jinge ki rengkat rengkat jong kala jong kajala bat jong kajat pendriu jongi Nikoe ila sa Japan ya kata kaan penginyo baniada ila kajong kacel beru kajongi bat ila jong kacela kumba pitip mangi kum kacela ngide kajala kaba daya kemnya kajing bonpat hakari India hi barakawai ngilong kacel beru kabaripat lari ya kem tang kacel beru kasih benar kajongi kacel beru kasih jentia kajongi ngilon tang khatnai khatsaulang lari ya plus batu Perlok garo ki jongi gidang poi tang haki arpo laila egi
hari lada pipai pat sya karin dia hi barokawai lada pipai pat sya kiri ki pamarjan pat ni kum ga Bangladesh ki jingma ki bakarau ki apni kaladan kata ka jingkeren kaladan kata ka jingwat penya kabaki om baka Bangladesh kadi gawai na kiri ki bala penmi ye sipun gut ki nok hetwir lada ta ki imigran haka history jo ka Bangladesh lada pinpek nado ka basdang jom kata ka East Pakistan nado ka jingyo lai dut jom kari Bangladesh kadi kawai na kiri ki bala penmi ye sipun ba ki nok hetwir lada pinpek ye ka statistik jom ka Bangladesh Haus nem kat kandai spa nyo puwe yo puar kakapor bakitang sedang ye kari hangtung yo i baka jingdon jom kita ki muslim kidon kuba arpo arpesan persen i mentah kapoi no stang pra persen siano ki petlut kita kila kiu sa West Bengal kila kiu sa Assam bat kumjuru kila kiu hakeleng ka jelas hilang mingi kum hatri pura bat kumjuru ame khalia kata kadi jingma kabala penong ya ki jelas ki ba per kum ka Assam bagian wanra yang taki kendon kum ke NRC ban sedang ban bekno yang taki khar Bangladesh na ka jala Assam ke joki bakat kum ka list ke banikong ke bakila penmi haka sinson ke banikong yang kata ke NRC list loong kuba sau pusan lak kita ki poiwin poihap ki Bombay ki nong song jongari dia kila song lasak ha Assam lada ka Assam manta ka bekno yang kini ki beriu kapak penpai no yaki tongina mudur mengi syai kini gibru tu lada kiwan haka jela ka jongi tang san riulak ngilakut kinsyong san hajar man kawe konferensi ngilajot kinrai maki yeshibun bak ke kumta pararibe kamdei ke bangiwan hangni ban penting yaki hari ban yatu yaki ya kejim sisa Miso banayu ikia mene beron buron ki jongi. Haka jingela merenba. Jongka sorkar MDA way.